Ni kedai bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Looms Hope Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Kamigalia State Planning Board hakakat santrik urisau arjar arpo. Kala penmi ya ketup jingtho pala pentip siki Paidbah nong song snong jong ke jela yaki Jingtreikam jong ke ni katanat treikam ke sorkar jela nagabenta Snem arjar khat phra arjar khat khandai yaki ni kot balalum thup ya ki Jingtreikam jong Kamigalia State Planning Board lepelaj Paidbah da uchairman uba lambor malngyang haka jingyalang ke balalong ha yojana bhawan main secretariat Shillong haka ni gasngi la sakhilang de ki co-chairman ki vice chairman ki deputy chairman ki dikot jong ke board ki bakentup ru ya ki head officer jong ke ni katanat treikam jong ke jela. Hello jong kini benta ki ba ni release ni kot ni dab da sim dokumen ka bakra ba kabot talong ka baim hadian ba ku menteri rang ba la ibet yang abangan simti komukhli do jong ni ka state planning board ni khilm na shong thai do ka singi ka banga simti bat ni la yo ban tour si ki jaga bo pher yo ban lej chapo ki district bo pher bat kandang beteng hakisi ban suwan ya ba inyo ban lej ban pet ban khmi ki jinge ki ba ki district administration khamtam ki kendu ki jinge hangde bat ki developmental program ki infrastructure bo pher te kane hi kalong kawai ni banta ga ba mashka ban penso ni ga por batru ba ki suggestion ki bangila dep ban ai chapo the state government ya ga bangila dep ban recommend lamba jong ka board ka jungi kimshem lalong leno ai nrei ngi kita ki so ki ba itnat ya ga ba ngila ai for example like ken balap nomno banwanra ya ki link road ki ba biang na banta ban yo ya ka connectivity ban kham east ya ka traffic congestion ka ba long kumba pi ya ni por ba le no hot ka chuduna no hagini ki sngi ba mata na mar ba kadang ya kani ka pandemic kani ka lockdown ya ba ki odd even numbers kidang Jingtreikam tu mata te ngang sngo khindit ba ki major project ki bala sidang ban ya mata ki long ban wanra yigini ki link road ha ki surrounding jong ka Shillong ya ba ngin yo ban divert ya ki kali bagi numdeshu ban wanrung na sir kin late na majung yu benta te ka ba ar kalong ba ngila pensungong ngila ai ka suggestion ru ha beide bat ka barik point ya ba ka sarkar jala ka chungi menta kidang parkhat kumno ban Jingtreikam ka tingila ong ba la kumno katay kawai nagi jaka ki bobyang tam ya ba ngin penlong ya ka kum ka greenery park handit but kandon ka multi parking facility center katinte po barik te kita gide ki suggestion ki ba ngila ayaki bat kumju hagabide bat kajing wanra ya ka pisa na po ki company ki bana shaba jong ka India ngila yo ban yong kamtam bat ka wini ki company na po Japan ta bang ka cheka te ngila yo ban yathir bhang ngila khot yaki bat ngila yo ru ban lek ban tour hakwi de ki benta jong kani kari bi kachungi ya bang ngila yo ban police bon yaki infrastructure ki bidong kamba la pikhen ha ka rap karyang da pikhen ha ka kumno ban generate ya ka electricity te kini ki benta ki ba kabot kadang ya chakmat ha kini ki singi mata kumang suthu na lu Snem 1993 1945 tu kadon ka plan na mata ka overbridge ka banang ni na du IGP direct 10 ato na state plan buat kay kran na lapan ni kadon am suggestion pi menta ladang ya kran na marba hangni kadiga ngi khot kata kadiga earthquake zone tiglai kran banonra yaki flyover ban kham east ya traffic congestion tenrei ngin ha ban kran be ya jing sisa ya balong ya jinglong himenta kamot nginumla ban expect banginyo ya flyover na po IGP point sa po polo namar ba hangtu ka cost ka la shakhai ba kuma kani ka por kadon kani ka pandemic ya ba ka central government ringkat bat ki state government ki badon ki jala ki ba phe ngi hab ban ya khun ya kani ka khlam jingpang ka ba lawanra shibun ki jinge lada pikhen ha ki
benta ki bade bat ka infrastructure lebih khain ha ka benta banwanra ye developmental program te dei number kata ngi stress government ba ladang ngempala mata ban ya mudur ban prakhat ya kata ka flyover ya mata hi nga ngi ba kan dei ka wei nap teng jing e te khanang ban substitute ya kata ngi ong ba kin khamba ba kin bon no shushu ki link road ki ban connect bat ki pat ki national highway tinga so ba kini hi ki benta ki ba ngidang i prakhat hadu kini si kaling road kawai ka ba nga try pidang WE ha kini ki tayo ki sngi ki lalin no ngila yo ya to ka sanction na benta ban panlong ya te kawai na giling road kawai namba na po Laikor Pamlakrai Ringishalong kan pay lamba siya po Sanmer ya to kawai ka achievement ka bang ilalaban le te kawai ong ba kin kam panhe sisu ya kani ka way na giling road ka ban wanra ya kani ka surok ka badai ng tina saulat siya po umpling bat siya po nongra tartar ban panlong no ika kam ka intermediate lane bat kampan he sisu namar ba ngi bagi kali hapo kajala jungi kilanang buon te kawai pat ka ba benta ka bang aswa ban penso galong ba ngi dang study khindet ha ka ba yadai bat ban generate power te kumno bangin la ban generate power tingi dang ya workout ya katiru namar ngi isya ba kadang bi ngi ki yeng kisem kilanang mi kilanang buon pinpe ya socialong dan jagashu te teng kawan ka breakdown ngimio light don kisnong kini haki thanong kanong kimio light kadaw kalong ba kaduna ka power supply te kini gidi gibenta gi pangikwa ban wanra shakmat se kanlong no hagabenta ka bangin wanra yeki windmill ki bangi ba kal air ngadang kren hinisi ba ka jurba hag ni than gi jongi kin kenya gawe no lum rap leng ka bangin la ban explore ito tingi don ki area ki badai po west coast hills kini gidi gibenta gi ba ngidang explore mata nagaleng ka jongi ngila la ban wanra ay Jingtreikam kalomba kaway na ki ba hakmat do kalomba ka government ban identify ban agree hakabay day but ka break point ban pankala dun no yaka ban dismantle no yaka to ka old structure kata di kaway ka banta ka ba ngaso ba ka laya chakmat kanti ka lang laya chakmat but ka ba ngasukna ban ito oni por kalomba ki medical facilities hadin bangyo ban lecturep yaka entire Garo Hills ya ba kilapan sungo na po ki naka health department naki district health medical officer ki badon hapo to district po prepare ba kimla ban provide ki dawai kimpoy ha por ka babyang ti kani ngada ban take up kabusnat kalong ba ki dawai desien ki kali ki ban kit ki dawai na asam ban poy siya po Garo Hills katakla na ya shakmat tingi sunat ba kita tigi activities te dang buon ki giban haban le namar ba kani gade gawai na ki jabiyang giban ajumot ya ga sarkar ho ki don ki department gi ba phe ndai lamba jung ka jing yarap bat ka jing ai ban talang jungi na ban ta jung ki bai pat ki department nginang la bat pun khan ni ka ho gade ga jing sha ye ga tang la da ban pa ni ka report na ga fisheries department but ye ki report ki la da ban submit to bureau te kidang namar bakala don hadu kumba apusan kat kum report ki ma option hajatli la de benchna yaki pungdo kha hapo ka jala ga jungi tenga ngadang te hangtar ka don kaling ka ba kiya namba jong ka aqua mission te kidon de gibenta gibangin habban dang yai pet namar ba ngala de pong ipi yamta hi kalong bang iplat ya gani ka booklet ka jungi te yaka spot inquiry na neka spot visit ha kabide bat kini ki ponds ki ba ki bhe ki ba ngi ba kajing longjingman kalong ba kala involved ki hatu laispa saupo crore ka pisa ka ba involved ha kini ki fish pond te nakaliang ka jonga ngan sa bu ha kini ki khandit port ki ban sawan namar ba maladai banlet nadu kini ki banai ki blalin no ndai na kadaw jong ka jinglong jingman jong ka prathai ka maryang kam singan tingi habban call off no te yamanta kala I wonder ka komlong roman ngisa Paidbah nginyo banlet ban le ya ka joint inspection ha kitu ki chaka ki ba phe kuman chong ipi ngila da ban don asin ka meeting but ka broadly ki department ka way ka agriculture but ka horticulture te ngilaya bat ngilai ya ka suggestion ka ba biang baha ya ka ban identify ya ki marketplace
bat kabandon lut ki facilities ki babyang na du ka cold storage te ina identify ka tukani ki jaka kum ban chukdaw no kawai kadai hapo soring kham kabang ila I suggestion po ka agriculture department bakin yo ban penhe ya ka yo ka hat hang tu kawai galong ka connect lang ka mokonro bat ka constituency ka junga namar mangiru ang teng idon kinong rep ki ba 70% gidi kinong rep tingil I suggestion baka yo ka hat kan khambha shu bat kumno ban panbha shu iki galong ban pelat na kajing don jong ki middleman bagin yo ban don bit ka direct link bat ki bathit ya kamar ti kani kabanta kalong bang inang ya menta syakmat tinginang up ya ka report kabang inyo na po ka agriculture department hakini kisngi